Do it now. Leh ïa ka mynta. Now I'm tired. Mynta nga la thait. Because later it will be spoiled. Namar hadien un sa sniew noh. Please cook it now. Shet noh mynta seh. Come, we will do it together. Ale, ngin ïa leh lang. Where should I keep? Haei ngan buh? Oh, the cooked one. Oh, uba la ih. Keep it in the pot. Buh ïa ki ha u khiew. Should I sprinkle salt? Ngan ber mluh? No, use only sugar. Em, pyndonkam tang ka shini. Is it okay to taste one of it? Long da mad uwei? Eat as much as you can. Bam katba phi dang lah. Which meat is this? Ka doh aïu kane? This is mutton. Kane ka dei ka doh blang. You like dry fry or gravy? Phi lah ka sdieh tyrkhong ne shet sboh? I like boil. Nga lah ka syrwa. Sit on that dining table. Shong hangtei ha miej bam.